para kasi baro kiba snap ya kenika live video ha kenika chanmet kenika por kabamenta berke ikma kwa ban kren kalong kabadon kamba yaki nong kersan jong ka voice of the people party bakin so tho bah ya kan nong rim jong ka voice of the people party bakin so tho baharu hapadeng ka jing sha elam bakla ane ka jing sha kren haki weipat ki bom kersan lane ka jing sha yalam saki ki bom day ane ki ba pen so thu bakla pi ki paj ba ki bakarsan ka voice of the people party berke ka banga kwa ban kren ha ka por kalong shaphang kan nongrim jong ka voice of the people party pitip nem baka nongrim jong ka voice of the people party kalong ban ra ka taga jing sansar ka bokhuit ka jing sansar ka ba hok bat ka jing sansar ka bom nyo silang kmat yano ru but dangata kan nongrim jong ka voice of the people party kadai ban ra ka jing pen kala ya ka jaj pen ru ka CBE chungi namar baka jaj pen ru ka si chungi kadai kata ka jaj pen ru ya ka ba hapo ri India kitip kum kata ka state ka ba bam saptam hapo ri India kadai ka state meklia na kata ka daw ba pidon kamban yo ba ya kan nongrim lane pidon kamban sai ba ya kan nongrim jong ka voice of the people party but balai la sange kane ka voice of the people party ka daw ka long babun ki brew ki reu duai lane ki brew ki ba roblei hapo meklia ki le duai bo blei un sei kita ki nong yalam ki ba shapting yu blei ki nong yalam ki ba isi ya ka bam sap bat kita ki nong yalam ki bom nyo silang kmat but POE hakini snam ki bladap ba ompad jumi kano kata kas seng san perthei ka bahi kai upaj ba shaka jinglong khoi shaka jinglong hok bat shaka jing long ka ba bha bat ka ba deiru ban im kat kum kamon ke chong blei te henrei aingu pat yu blei ba nganget ba deiling ba ka jing duai ki brew ki badan hapo meklia ya ka ba ki longkmi ki longkpa ya ka ba phi bat manga phimtep yo le se maki ki duai ka jakka bari da ka jing jaw umat ba da ka jing pat ka do not namar balai ki yo I hapo ka state meklia ka jing bam sap kala jur bat kala jersi adu kata bat tang kata ki yo I hapo meklia ba ki dup kiria lane ki kup silang ki sam silang ki roken thai ki khun suat ki sha le don bor yo le se ki parado parasnam hapo meklia ki sha le ben lane sha nyo ben ya ka ba ki he ki han kim nyo kor e te dealing ba kata ka ba penlong ya ki ne ki brew ki badan hapo meklia ki kristan ya ka ba kin dam ha ki jingduai baling ba ki jingduai chungki ngayo I bakami kani ka seng san perthei ka baya le election klam pisa pila julap ne em ha ka perthei bahaba kano ka seng san perthei ka let banyalap election lada klam ka pisa kinum let but kani ka dika first time lene ka sin ka bening kong tang hapo meklia henry hari India ba pinlap ba deitang kani ka seng voice of the people party ka let show paj ba da ka pisa henry ka let show paj ba da ka ba ka pen I ya kata ka lenti ka jingsha bat ka lenti jong ka hok bat ka jingkhut bat pitip ne am balai la khot ya ka jaj benru ka CBE chungi ka ri te brew te blai haki por handai menswa ka daw ka long ba ka por handai menswa ki brew jong ka ri India baro ka wei ki khot ya ka ne ka state meklia ka ri te brew te blai ka daw ka long ba hapo meklia ki khasi menswa kidang don ka ne ka jingi I para kasi kidang don ka ne ka jingi teli kidang don ka ne ka jingi long ka wei bat nangta ka akor ka buram ka kraw ba hapo ri kasi jungi menswa ki brew ki bawan hapo ri kasi jungi wat ki pareng ro ka por handai
ki yo i kata ka jinglong jung khasi ba unang ban ting burom yo blai bot unang ru ban burom yo para bro na kata ka daw la khot i ka jaj ban ru kasi jungi kari te bro te blai but aingu yo blai ba kadang mi ki por kisni ka jing sensar hapok me kliapat ka jinglong ka akor ka burom kal hirno but kham tam ka sensar kadar kala no arsut kham tam ba ka jing sensar kadar kala no siliang ya ki parado ki parasnam na kata ka daw ko ki para ba i thakni ka por ki henman jonga ki long kmi long kpa ki khun samla ki bios ngawi ka ni ka live video na kwa bani thu ipi balai ka party vp kami ka daw yo le se don mano bala duai but ngam artatin haki ni sngi ki bladap kadba suhaban long election haki por pamen suha arjar kat pra arjar kat sauter ter gitu ki por mo ngayu i baki pastor ki teman basan ki nong yalam balang ki khot ki bru ki ong to ngin ya duai bo blai un sei ki te ki nong yalam ki ba ich hok ki ka jaj pen riu lane ki ba isi ya ka bam sap ki bru ki ba shapting yu blai te ha ki tu ki por ka jaj pen riu ka si jung ka dam bar ka duai kat ba ki dang duai penban kita ki nong yalam ki mi ki ba snu hadu ba u admit sha u declare lane me u yatho ba kani ka jala me khalia kalong ka pam sap hadu kata hapo ri India te klampoi perkat ko ki pai ba be ha ka por ba klampoi perkat hapdeng ke jing jauh ki umat kini ki long kmi ki long kpa ki yo i bakani ke jaj penru ka si jungi sisin ka si kan sa sha long mrau hakim mendari ombangi isi ya kita ki wei pat ki jaj penru Henry kalong bangin it yala ka jong ka kenja lane yala ka jong ka jaj penru ka si bi i jungi te kini ki long kmi long kpa ki yo i ya kata ka jingjot ka ban salap hapo ri ka si jungi ki let agi jaka bare bar ki duai yu blai bo blai un sei kita ki nong yalam ki ba shapting yu blai te klampoi perkhat pat kat barang yait ki por ki sni la donru ki ba ya thu lupa bahkan bakin sami kita ki briu ki ba shapting yu blai kita ki nong yalam haka jat penru ko si bi jongi ko ki para bi jonga ko ki pai ba bi jonga pitip nem ka jat penru jongi menta ka dona tmir kariat ya ka ba kan sa sha penong merau haki wei pat ki bomdei ki parado parasnam jongi lada manga bat mapi ngim yatali lada manga bat mapi ngim pai su blai ban penret lane ban khot yu blai ba un pha iki nong yalam ki ba ik ya ka jat penru ka si bi jongi te klampoi perkat kat ba nang mi ki por ki si u blai u sei sha u kta ika dokno jong u doktor Ricky Ejeson kon hakapor ka ba uba arden ula sedang ban kwit no lane ban ino no ikani ka kamsen syar kadar lane ukwa ban nom kwa syu ban rung ka politik ha snam arajar khatpra hakapor bo ula ram ya ka election ula kut jingmut marwei ba kenyo katu kala piang ya ngan ino no ban syakri ikani ka jaj penru namar ki parado parasnam kimya suthu ban Christian yu uta ubriu ubayang hok na kabenta ka jaj penru ka CBE jungi hakata ka pori kadba uba arden udang perkat dan pusan ban ino no lane ban give up no lane ban sange no ban syakri ya ka jaj penru ka si jungi Henry hakum kata ka por ublei ulakta ya ilet Dr. Ricky Ejeson kon ban lek ong yu ba arden wat sange namar lada pi sange ban syakri ya ka jaj penru ka CBE jungi kadba i Dr. nan ai ya pi kekti kamon kekti kadiang jonga bat ngan Christian ya pi bat ngan ya trelang bat pi ban ya teipat ya kini ka jaj penru kasi kaba lajat lapra haka sensar kadar te kadba dang mi ki por kisni ya kata ka por lakta ikadokno jong iba ardan ban yang pat kumuta urang ba ban wanra ya ka jing sensar
kabakhuit kabasuba haga jait penru kasi jungi tekat badang mi ki por ki sing hangta lapen ki susu ya ka donut ba ardan ba ka donut I Dr. Ricky Ajason kon ban seng ya ka wei ka party kaba wanra ya ka jingsen shar kaba hok kabakhuit haga jait penru kasi bi jungi bat anda kila sedang banit seng ya ka party VP kaba pla kalong ba hak tugi por ba ki pajba jonga jai penru si jongi ki kwa tip usembol ayu bahkan ka parti VP mo kan wanra hari hakum kata kapor lawan lamba layatu baka sembol jongkan ka parti VP udai upra pitip ne am ki jingmut upra kamut ayu pi la de perkat ba upra om dei tang ba udon haka jai penru ka CBE jongi une upra udon ru haka Bible ya ka ba une upra un pe lo di ki stat ki jaklia ya ka bamsap ka bompong de ka jingmut jong upra kalong ban penkuit ya kita ke senrum ken senram ban penkuit ya kita ki bajaklia ki jabok jaban barok ban pe no syabar naka takadau katno kalong ka bakmen baka jaj penriu ka si jong ka yo ya kene ka parti VP ha unes hakini ki snam ki bala lait bat kum juru hadu menta ba laseng ni kini ke parti VP haka dur jong sembol pra berke jingmut jong ne pra kalong ban pe lut ya ki stat ban pe lut di kita ki ba bamsa bampong na ka chat penru ko CBE jong tapi tip ne empat ba kad barang yat ki por ki si haden nang ta ba upa arden ba dui Dr. Ricky Ajason kon kila yang dekat tonut paro bat om tang kata kila buru ha jing duai bo play unyalam ki bat kat banang mi ki por ki sing ublay unang sa isu gini kinong yalam jong ka Voice of the People Party bat hadu menta POE pa ka party VP la bun kini ki briu ki bami ban yang ban yada na ka benta ka chat ban riu ka CBE jong kat no kalong ka jingkerku ya ka chat ban riu ka si jong lada mi kini ki briu ki bating burom mi ublay bat ki bat shifting ru ya ki paradok prasnam ba om dei ban lekai ya ka im ka yap jong ka jat ban riu lada lekai ka im ka yap jong ka jat ban riu kalong ki bas long rau la shai la sing ki de ki kun jong abat jong pi te hakani ka por ka bamenta shobangan penkut no ikani ka live video ka ka kubor ka ba khadu ya pi ki pajba jong ka bri uhenyo trap ya pi ki pajba ki ba kersan porba ka Voice of the People Party tongin ya bu haka jingduai ba ublay un ai ka doknut ka ba scam kini kinong yalam jong ka Voice of the People Party bat nganget ba kinom shat kala ya ka jaj penru ka CBE chungi nganget kin yang ba haka nongrim ka ba scam bat ngatipru ba kini ki briu ki ba yang nakamta ka Voice of the People Party la ne kinong yalam jong ka Voice of the People Party kinom ino yala ka jong ka jaj penriu ki ki briu ki ba iba ya ka jaj penriu ka CBE chungi nakata ka daw ki kwa banwan ra ka ta jing senchar ka ba kuit ka ba suba la ne ka jing senchar ka pomnyo ben ki parado barasnam ka pajba pi na chupa ban khot pi ka ri ka por ka long what I baki kun ki kti jong pi la shai la si kin sa sha penong mrao hakim mender ki bom de ki khasi ya ka baki kun ki kti jong pi la shai ki hablej bela hakini ki weipat ki bom de ki trairi tramulup lada manga bat mapi ni bakla ban chip ya kita ki nong yalam ki bayada ya ka hok ki trairi tramulup ko ki pajba bi na khot ki pi hakini ka por ka bamenta to ai ba mapi hakini ka election MP election to ai ba mapiru to ya trelang to khot ki parlok ki pore jor jong pi to khot ki bahing sam jong pi to penso thu ru ye ki ye kan nongrim jong ka Voice of the People Party to pen i ye ki da ka jing i to pen i ye ki da ka jing sauret om dai da ka jing somang la da ki briu ki kren ben ye pi la da ki briu ki kan tho i pi wat kan tho ka lai ki yat bet da ka jing i ba da ka jing et bo play un sapan kala ya ka jaj penru ko CBE chungi bat ka jinga chunga kalong ba kadba dang don ki briu ki bat tuai na ka banta ka jaj penru ko si chungi om don bor ksuj om don bor paman ka bala banwan penong marau yang ikirit kiria kani ka jaj penru ka barit pat om don bala lada manga ban mapi
ngi pai ringkat so blai ban ngi ai ru kti ka deng kti kamon ban kersan ya ka voice of the people party ban tip ba phila so tho bat phila sai ba ya kan nongrim jong kani ka parti VPP bat phila sai ba bakumno la sengeka bat mano bakta ikini ginong yalam ban sengeka voice of the people party day ublay ubla kta ikini ginong yalam ban sengi kini ka voice of the people party bat mano bayo sngo ya ka sur jong ka jingduai kini ki long kemi long pa jong ka jaj penriu kasi jungi ya ka bakila jam baki chao ki umat ba ublay un seino ya kita kinong yalam ki ban ya da sha na ka banta ki long din ki man din jung day ublay ken ublay yo sngo na benang kumba tin jong blay ko ong lada ki priu junga ya ki bala khot ta ki kerteng ken penrit elde ber ken duai te ngan sngo na benang bat ngan map ya ki pop jong ki bat ngan pen khia ru ya ka ri jong ki kata ka de ki tin ka jong blay ya ka ba phi phim tip ko ki pai ba bi ringa ngatip badan pun ki baduai haki jaka bari ki sha chen et ki jao ki umat ki pete ki perkhat ki ka lawei ki khun ki ti jungi ka jingjot ka ap nakata ka daw ki duai de ka donut badaka donut jong ka jing penre badaka jingjao umat nakata ka daw ublei uyos ngau no brang bodula sedang ban penkhia ka jaj benru ka si jungi ho wala dang yo I ka kapap kana man pun ka jaj benru jungi hari tang kani ka wei lada manga bat ma ping yang de ka hok ban ni teli ini ini kersan para kasi bat om tang kata ini duai ru ba ublei un sei susu yakin nong yalam ki ba slur ki ba klan bat ki nong yalam ki ba bu ning kong ublei ba ken ya da yaki kasi haka jaj penru kasi bi jungi bat kawe ka kubor kabanga kwa ban ongi pi ka diga por ki kun samlai ole se pisnap ka diga por kani ka kubor ka long ka ba bha na ka bantai jong pi berkata ka kubor ka long wat ai ba pin isi no ya laga jong ka kenja wat ai ba pin isi no ya ka jaj penru kasi bi jungi da ka ba pi le ye song khakle ber ki briu ki ba ma neble thau namar ka bible ka maham bom bit ban le ye song kha ber kini ki briu ki ba ma ne play thau te la da pi kwa ban penne pensa ya kan ki jaj penru te briu te blay ya ka ba play ula se ya ka ba play ula bu karpang to ai ba pin penne ken ya kan ne ka jaj penru kasi bi jungi bang ne song kha para kasi te kublai subun ya ka por jong pi ngayo I ba pi snap ya kan ka live video te uplay nong kerku ya pi ki pai ba saya komen se ya komen aya ai jingmut lang ma pi nga ki video bangan penmi ki ki jingkran bangan kran bangan ayai kran nganang ayai kran nakabenta ka jaj banru ka CBE jungi namar pite belai nga kwa ban kran ka jaj banru ka si jungi hakapor baklat I Dr. Ricky Jason kon kat bangrang syong haying don bakta enga bat baong enga ko khot ka kerteng junga ka kata kapor lada me mem duai nakabenta ka jaj banru lada me mem yang nakabenta ka jaj banru lada me mem pensu tu iki pai ba jong ka jaj banru ka CBE jungi te ke ka ban saje ka ni ka jaj banru ka si jungi hakum ka takapor ngadam ki ko siu ban ngaduai ngong atrai lada long ka mon jome ya lam nga bangan kren ni ka jaj banru ka CBE jungi ban ya teli ban ya long ka we bat om tang kata bat ban duai ru yo belai bo un ya da ya kan ka jaj banru ka CBE jungi bat deina kata ka daw ko ki pai ba bi ka penong nga ban wan sakanika platform lani sakanika YouTube channel ban create lani ban snai kan YouTube channel ban pensuthu iki pai ba jong ka jaj banru ka CBE jungi pitep nga id ba iki paradok parasnam haduk menta wat lada don gitu ki bru question yang ki bom sotanat yang pio kon ki comment section don ki batim si tim sang yang aru hari kan id bai ki ta ka jing ka jong blai te khulai sibun pai ba id ta ki ni ki kentin ba kendian te se the so ku blai na kerku ya pi amen